Te kam ba ïoh phi bun i khubor da mih ha khubor social media ba cha daiñ une u para doh para snam jong i chnong Kalakhal jong i. Heini por dang tu sngi. Te arji ruh chna video ïa phi u pyntip cha phi ki paidbah baroh. Te da ka jingchem chitom i ha chnong ka jong i da ka jingsngewsih. Tang te kam i jam hapoh chnong jong i le ardep de ruh pait u ïoh ditu dini. Te bun ki bym tip che ïa kane ka jingjia kane ka chnong ka jong i. Te heini por u pynsngew ïa phi te jingmut kamnu kata ka jingjia ba wan ha i ha chnong jong i. Ba ïa u je phi ïa kyrchan lang baroh phi para lok para jor ha kane ka jingchitom ka jong i bad bun ki ba da wan kyrchan ruh i i baroh ki chnong ditu dini marjan marjngai bad kam ka seng ruh da ïaleh ki i ïa kata ka case ba u ïoh ïa kata ka hok ka jingjop ka jong i kam ba chah chitom i ha kata ha kini ki dkhar ki Muslim heini hajan chnong jong i. Te kam ka jingtip ka jong nga u bru hapoh chnong hi te nga leh ha kata ka sngi ka chwa u jia kata ka sngi. Te ka 14 tarik i la i ka forest department da phah forest department i u lai lang bika u lai thung i te i deiñ ba i ko. Te hei te por haba da poi chite i thaw chite lyngkha chite i bri ki jan bri ki jong i ki bri ba ju em hi te da khih lyngkha ki dkhar ki. Te hei te em te i jhur jong ki te ka forest department ka daiñ ki te i jhur ki te ong i pakriah ni jhur i thung ni deiñ pakriah te i jhur te dkhar thung i deiñ te hadien wat ki te dkhar wan te to da pynjot i te i jingthung ki jong ki te ki sngew chrai kopsar te da buh chuh ki i te i ha step wan ha ka sngi ka 15 tarik te pait jong i hapoh chnong so san ngut ki hynriew ngut ki lai ki chuklo ba u ïang i te i bri ong i toh khiar ki dkhar i toh daiñ ki pthi i kwai ki jong i. Te mynda lai ki hi te mynda poi chite i wah ki dang chu chong ki hi chibiat chipor te le ngut da kap chachwa te le ngut sah ki hi te i wah chibiat. Te hei te wat poi kata ka kriah kata dkhar poi ka ru na 25 30 ngut ka te chi ksoh ki mynda ksoh ki te pli ki tang ready le ïoh bha ka ru ready. Te hei te wat dat ka ki dat ka ki te hei te ar ngut ïoh ki phet u to wien te daiñ ka o hei te mynda daiñ ka o te mut da ïap u na te e ka o poh te wah. Te dap chibiat na pli te o le che jong bru. Ki te ba phet le pyntip ki cha chnong ïa le ïa lai la thoh o. La thoh ki te hei te por o kmo jong bru te phet o ïa le u phet. Ktiu dini da daiñ ki ni tymphaw wat te ni ktiu ko wi ni le da khet wak na daiñ ki. Ïoh bait pi jan hei dur le te da ka bor jong u Blai o le ïoh u pli u wan haduh ba poi cha chnong to u bru le u ba kmai bor. To haduh kate jingchem chitom ka jong o le dang kmo jong bru ba char na klau mu haduh u poi cha chnong te ïa him ïa lum o. Te hadien pat ki jingpyntip jong i wan cha ka seng ba kamte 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 ka pyntip thanat ka te chup poi bait ki police chani cha chnong jong i. Te hadien ni te pat te ïoh ïa kata ka jingrah ïa o pli cha kata ka medical college te hei te pynbhorti ki o sumar o. Te kwah u khana ïa phi nang chwa ka step kata ka step le ha por ba nga mut ban u mut u lai Hailakandi. Te dang te i por step nga lai chong hei te i dukan ha stand te dang te i por ki te i dkhar da ïa lang bha ki ha surok ïang i i Pnar man ong i kat ba ïoh i Pnar to u daiñ i ki u pynïap i ki. Te hei te i por nga haba chong ha dukan hei te kin shisien don poi ki ksih hirdang ong i khih lai phi dang ni la thung deiñ phi tu le pynjot phi te jhur i. Te nga la da ïoh te nga te ïoh sar ong man da ïoh bun bre dkhar ong to dat nga hei ni wat na te ïoh sar ong kani to nga ar lai ar na to forest department lai nga tip ar na. Te e nga hei te chibiat na sngaw wan na ksoh ïoh wi wan u bru na khal ba ïoh lok hei ni chnong i Kalakhal. Ksoh ïoh o thoh lori lora ïoh o pli o le ïoh saw re pynjem bait o te lait u na te. Te nga la ku man ku motor te khreh ki khreh ki u dat buto de u dkhar driver te ong o phet phet smat de kap smat ne ong i o bai kit dir ki Pnar ne. Te phet wat ni te. Te nga la chibiat chipor pyntip ha chnong por 9 baje bro pyntip ma kam tem tem te ka jingjia ne. Te ki ha chnong le pli ki ong i to i dong pyrkhat i kate ne. Dap chipor dap 10 baje 10 chiteng poi kate khobor man chaklo da chah daiñ te u wi u pait u jong i. Te duh kate hi ka jingpyntip ïa phi paidbah hoi ruh sngew pher phi bym jew chna video. Pynsngewthuh ïa phi haduh kate kate to da duh kate ka jingkyrchan ka jong phi to em kam u share phi kitu video kitu dkhar kitu social media ba da dep poi him khobor kine i ba dep chna kitu khobor em kam u share phi kitu kat ba je phi ïoh u paw kate khobor ne tu ne ni ha ïoh u je kane ka sorkar him action ïoh u poi kane khobor cho u u Doctor Himanta Biswa Sarma, uto u CM Chief Minister ka jong i, te ïoh u jiew u chim khia ka kane ka kam, te ïoh u ïoh ïa ka kata ka hok ka jong i, te kine ki dkhar ki kriah kiba em shane ba pynjot pynpra ïa kane ka jingthung jingtep ka jong i man ka por ha chnong jong i, harud chnong i to u beh noh u ki baroh ini ba chong hapoh forest area. To haduh kata ka jingkyrpad ïa phi to em kam ïa kyrchan lang phi da kata ka buit da kata ka budia to u share phi kito video to news to nga mention ki baroh ini ha rum kane video jong nga to u lai phi u pait phi baroh ti video ki jong ki bad u share phi ki. To haduh kata khublei shibun.